Ka eksekutif komiti jongka KHDC kumbalalong menta hakajeng persang jongka kala persang shibon ba ban pentemai ban penkeladur ia kikam kijam hapo ka KHDC u perserang ba jongka WPP uba adan milar basai moj ulong ba menta kumbalaya sngo balong kibreu ha barung ha KHDC ban pendep ia kikam kijam jongki kam don kam sho ban siu pisa ne ban ai pisa yono ulong ro baka isi kala persang bentau ia ka recruitment committee kaba ka rukom tungkam tungjam kam songsho hakapor UCM kumbala long baro shikata barulong sho kumne ka jingsimrai kansan ka sorkar jala ban siu tolop ia ki district council kam sngau day namar ki district council kidon ka jinglai loj kabamdon kajing yasno namar tang nakadau baka GHADC barka JHADC kimla ban siu tolop ia kinong tray ula ongro barula penrap sacisin handrei ka kebas ngaudai baka sorkar jala bakan hapan pentikna paki district council kitrei hok neki jik pendon kam hok neki pendon kam hok yala ka jong kapor bat ka jengmi ka jongki bat ka jenglot ka jongki kadai kalong ka besai